Urang ba ubalakam kum utrai jong kawe kejaka kabadan ya kakarkhana Sanjri kabalatip kum ka Resource Rubber Private Limited Company kabadan hakasnong Mausmai Riboy District bat kabadang Supau hakilat Thai kubor na ka jinglai khnrakot jong ka seng HYC ulah syakemno hakibol pulit jong ka Riboy District haka step jong ka apsau turik naitung arja apsau Uni utrai jaka udai ubalai thu kerteng kum uba Donald Rambai bat ulah syakem na ka jingsha ujor ejahar hautrai jong ka karkhana Sanjri ujogendar Paul Kapur hapapan jingsha baka ek bapenlong ikipulet ban leit ban kem uba Donald na kaliang additional SP ka Riboy uba ban rap lang jerwa ulai thu bala kem uba Donald Rambai tang bolo sak modui ejahar Henry bala penkenru ya ka hukum ka executive magistrate bala simti ban bishar ba omdei ban primi ya ki huri hura Henry kat bana kaliang ba Donald Pat daladi ula leit lang bat kinong ilam kidkhot jong kawai keseng balang ban leit khanrakot khanrasla balami ke jing huri hura hadu ba utrai ka tikarkhana ula mudui sendan dak ejahar persya yu Donald Rambai kumta ki bor pulet ki haban kem kat kum kate ka ejahar bala mudui persya yu Chupatai khendiat ya kani ka jinjia mo namar ba la sausan banai menta kai bangi o jing tip shwa ba Donald Ude u tre kumula de kum local director kani ka company tenang ta la shaweng tenang tu sawanra ki kwat kisla banong ba kato ka jaka hang tu de ka jong u te utrai jaka ro uba aili se kani ka company mo uro udon ki kwat kisla banong ba kato ka jaka de jong u hata kanong rim mo uro ay ka FIR nakaliang jong kiro ki ay FIR te kato ka investigation kadangya ta hakata baka numdon kadong ka jingya khajia kadong ka huri hura ngile so ko kanon FIR case kabaya chapo DC office te hang tu la sha khot hajir ya baro arliang banwan peni ki kot kisla te iman arne laisin la sha khot te nakani kadiang ki bari try jaka ki badan ni release maki kilawan bat ki lawyer jong ki kilawan ra ki kot kisla te uba Donald pade sisen ro khlem le chali si office man pensyai kani man ra ki kot kisla te ha ko ni Julai dang menta dang arlai te yo executive magistrate ula ai ko order ba mdei menu ro pan penmi kono no ka jingnya khajia to ka jaka nang tan dade baja ai hang to kamut ngila ban le ka legal action te ha kani ka jingja kani kisni ba ngiyo jing tiap ba uba Donald hi u yalam hang tu udan hang tu habar ka to ka khanaro u yalam kidon ki member jong ki sanghalang ki alai hang tu kami ka jing klumar te hang ka to ga nongren nakaliang ki try jong ka to ka company kila ai ka FIR ba kaju ja si ja kumni nang tau deu ba Donald hi uba sedang uba penshit ya ni bro te takara ngi hapan ara si u te menta kadangnya ka jing toket ya kan ni ka no nongrim ka ni ka FIR tangdai Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai khandiat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya